Pralog barok iba pe ya kan video sunghaban ai de kijing kilshan dak ba share like bat subscribe. Tung ya pe kinden menta video i kini ki khna khat al sinong ki batbit bat ki banang bha ban jingi Tada bat ya kini latih penting uai bor khong ti ra lang khong ti Kloi jam sari ai to. Kloi tu be. Kloi yang ring sih. pat Tahu yang ta. khong ti ban skan khong she bat kini ki khna kidang don sudah dang hapo khat sam snem kata bat kila yo ru gijing hikai man kapor na umun star khong ti sere bat nila hikai khnang ru ya kini ki khna kumno baginang banjingi bat ngam hapo jong ka nang bakin nang ban bit kum bat bit iba tengah khong she Jom. ya kane kawa kila khot kiting da kapung tang kha ini khna kan the ro ibanang bhaban jingi ibalati kiting iri shap khoti bat ipi shal khong she